Kani ketika jing tu khana shpang arngut ki syukurim. Hakaba uta ukurim udai ubushubelas ni. But ubam de tip ha ya ka stai hakariam ka pej. Hendrai udai ubriu ubushuim ya ka jinglong ka bajai pat ka jinglong ka basnguret ka jongu. But kata ka kurim pat kedai ka batrai office. But laya syong laya saalang but kata ka kurim la kumbalai snem tamai. But ka bakham sngusi akan ka jinga dai ka long ba kata ka kurim kat banang nya benai ki snem. Kelas dang isi badu jing iya jela ujong ukurim jongka. Namar udai ubriu ubom danang ta start than bat ubom danang bande estai. Hakariam ka bej bat teng teng lei. Kale ran bah ban lei lang bat u. Hakilinti gisinki namar udai ubakham terjau bat ubom danang ta start. Bat kani ka kurim ka dei ru ka briu ka bakham dam bej kloi. Bat ka bakham kloi bah ban syakta i jing sngau kham tam hakabai dei bat ka jing iya. But hakawi ka sngi lai kala keren dom mila ujong kurim jongka da ka baong bakam da skutunat shu ban syong lang badu namar umjuwan ra sentiu umju pentit give umju pentit janju ya ka hakum gitu ki pos samla jongki but kalau ong ru bom skutu shu ya ka but nang shu ban pen kemen biang ka jing i jongki kumta hakawi ka sngi kala ong ha u baka kwa ban ya laj no badu but ban ya syong klat no la ka jong Parlok on tip chepi shapang kawai ke apps Karami Circle. Karami Circle kalau ngojing lekai ke bakuat berkadi ke apps ke babiang an 100% men pen iya ki buat lekai jong pi. Hak ba pila ban lekai rumi ban job kusnam pisa. Karami Circle kadi ke apps ke bakuat ber ke babha. Hak ba pila ban syampalat shikror tam kinong lekai hangne. Kum tala da pinang kumno ban lekai rami pinyo kusnam pisa dak ba pila kai ka. Balada pim nang ru ban lekai ke rami pila dak basuk banang dak ba pi hile shwa dak jing lekai practice game ban hadin kata dak bai lekai ki cash game ban pila ru ban job kusnam pisa Hakarami Circle pidan ka facility ka ba khuitam kirkom thap pisa dak IP ru kidan nak menta jong pi lakalong dak PTM phone pay credit card debit card pila ban thap ka no ka poru kani ka jing lekai Rami Circle ka long ka basuk bar ka ya jam jai baru haka phone jong pi kuma pila ban yu hi dala de hak ni ka screen de parlok pila ban download amanta na ka link bal ai po description box but dak ba register ila de pila ru ban yu adu 8,000 tingka kum ka bonus bidang sobha haka sin thap bisa ban kong e ka jong pi involves an elements of financial risks and may be addictive. Please play responsibly at your own rates. Habayo sngoi kata ka jingkran jongka utau kurem ula kendet ba lengo bat uklempoi perkhat bakan ong kum ta yu bat ula ong haka balai hadu kane Henry kata ka kurem kala cupa ngala thai la jeram bat ngam sngo kwa shu ban shong lang bat pi bada bayo sngoi kata uta ukurem ula shu sngap no klam nang ong e issue Henry ula shu dap tang ka jing pai do not sudah lau domun bitar bat tem yakaro sngo nang namar udai ubriu bajai-jai bat kham tam lei bau iet bahaya ka Henry khadu e ula shukulino e ka ke ka bangala ban le ban penkemen biang yapi bat kata ka kurim wala da kam don jikermen shu ban syong ban salang batu Henry kala shujubab da ka boong pet menta an keli ka wi kicing keli yapi bala da pila ban ai ka jubab ba biang te le sengan sala ban iet biang yapi bat kala bateng shushu da ka boong shubu nuksa ladang ngakwa yo wiu sentiu badan marjan syariat bat shubu lada day bangi let khet yo tau sentiu katakamut klempep ngila ban do e la ka jong ka jingem ladang ihap no chapo hato pikloi ban penyo yo tau sentiu nak menta jonga uta ukurim ula lengo patang yong ban yo sngo ya kum kata ka jingkeli bat sngo nang jubab shu hakata ka por Henry ula shu ong haka ba unsa ayaka ya kata ka jubab lasai step berkata ka kurem kala nang du jeng kermen shushu banyo sngowi kata ka jubab jengu kumta kila yele thiano la ka jong ka jong but anda kila kem step kata ka kurem kala shem ya ka wi ka shithi bop tau kurem ula tho na ka banta jong ka baula bo hajrong mi ka baong ba ye klampap dalai leru ngam songunut ban let khet yo tau sentiu na ka banta jong pi ban pen kemen ya pi Henry nga skwa apat ban bataya pi ba man la kapor ba piklet yu shapi haka jingkerki men step di manga ubah ban mare ban let shim nak menta jong pi ba yo pi slam shi office man la ubenai ba piso pi pistam di manga ubay rap baru badan senda jong pi ban yarap ya pi ban pensting ni jing shitam jong pi ba kapor ba pi pang pi shitam di manga ubay rap shet ubay rap saj ki jan jong pi
Mana kitu kipor bapi ngosi bapi huslai hadin bapi lawan pai na office. Dai manga ubalai rap ban pentengan bar ai men siam ya pi. Bara katu kapor bapi dono ya imai bapi jauh umat ketang dai manga ubalai rap ban nya di ke umat. Nak dur khamat ke babha beriu ko jok pi. Bad ubala ong ha pi bap pim dai ban sngo marway hinrai ngadan bat pi. Kumta ba ye tat andala dai badan manore manu bala ban ie ya pi palat kham palat bannya ka banga ie ya pi te. Klempep man sakloi ban shim yo tau sentio. Nak benta jong pi wala da ngatip bangala ban do yala ka jong jing imru. Tang man pen i banga ie ya pi. Hadin bakla dap puli kata ka shiti kata ka kurem kala dap daga jingjau umat padlung ka mensiam. Baka sotu ila ka jong ka jing bakla ba kala keren hau kurem jangka. Bat andau tau kurem lawan paijan miet cheyeng kamla klem da kedup ye u pat pan ma bru na u. Namar bakala sotu ila ka jong ka jing bakla bakala kum keren ha u. Bat kala ong ru ha u. Mentang la sotu ba umdan syu manu-manuru bak iet kampalat yanga laj napi. Te paralok lengba kan ngejing itu khana ngila abas ngutu bagi sentio ki gift karyam ka bed kapangi jupen i ni ai sabar habangi i jenu yano idai tangkum ke ben penitenat na sabar haka jing i henry ka bakong san do hipat ka de ke jing don lang ban yai ne serta bat ka jing arab ka jing ai men siem hakapor badan ka ka kim bat ke jing stok